ki Parabangeit bait bat ki parlo ki bait ki bala ban yo I bat yo sngau ya kani Jinghikai kabawan link ba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh ngai U Blei pi baroh haka kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ ngila poimenta sya ka part 3 kabalong ka Bynta Ba Lai jong kani Jinghikai phang Kaei ka Trinity. To ai bingin pediang i Jingkyrkhu na U Blei ukpa, U Blei Khun, bat U Blei Mynsiem Bakhuid. Habangi ngam jeliu sya ka Jinghikai jong ka Bible, phang ka JINGLONG Tynrai ka jong U Blei. UWEI U Blei hakilai ki person. Haka part 1 ngila kmi ya ka Jinghikai Shong Tynrai phang ka Trinity. Kumno udon tang UWEI U Blei. Henry kumno ki don lai ki person ki Balong Blei. Ngila kmi ru ya artli ki Jinghikai bakla lani ki jingsong thu bakla phang ka Trinity. Ka baningkong ka Trinity kamut badon lai ngut ki Blei. Tritheism. Ka baar ka Trinity kamut ba uju U Blei uwan pau haki lai teligi dur. UWEI U person haki lai teligi rukom. Ya kabalatip kum ka modelism. Haka patu ngilakmi ya ka jinglong kawei jong U Blei unity of God, but ka jingdon lai ki person triune nature of God. But ngilapan shisharu na ka ktien ka jong U Blei ya kini ki lai teliki mat. Ka baningkong ka Bible kahikai nadu Genesis hadu jingpen pau baudon tang UWEI U Blei unity of God. Ka Bible kahikai ru bakidon lai ki person ki Balong Blei plurality in the Godhead. Ka balai ka Bible ka sakhi ya ka jingdon jongki laingut ki person haka ju ka por haka ju ka jaka. But day kani ka balai alam mingi sya ka jingsong tho baka Bible kahikai phang ka Trinity. Ngila kmi ru ya ka Trinity katkum ka jing batay jong Augustine. U Augustine uhikai ba ukpa ulong U Blei, u Khun ru ulong U Blei, u Mynsiem Bakhuid ru ulong U Blei. Henry ukpa de u Khun de u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid de ukpa. Baroh lai ki don la ka jong ka personality, namar kilong lai ki person. Henry kine baroh lai kilong UWEI U Blei, tang UWEI U Blei. Haki Ktien pau nam jong Augustine, haka basdang jong ka spa snem ka basaw. One essence, essentia, three persons, persone. Ka wei ka JINGLONG Tynrai, lai ki person. Hangne ka part 3 ngin kmi yaki lai teligi Bynta naga testament ka barim ki basakhi ya ka Trinity. Nang tangin sa kmi yaki Jinghikai ki ba jeliu ki ba mi nakanika doctrine. Lai teligi Bynta naga testament ka barim ki ba saham phang ka Trinity kilong Genesis lenong khat pra khat kandai Isaiah kandai lenong ka dekot ka banriu bat Daniel lai arpusan. Genesis khat pra lenong bat khat kandai lenong ka jingwan jong ki laingut bani kendu yu Abraham. Haka lenong kabakhat pra utrai ulawan pau ha Abraham ha pedeng jong kita giding sning jong umamre ringkat bat arngut kiwei pat kirangba bat la khot ya u Yahweh haka Ktien Hebrew kabade ka kerteng ka jong utrai U Blei haka lenong khat kandai ka babut layathu bagita arngut kiwei pat kirangba kidai ki angel ki balalet sya Sodom ban pelat em ya ulat bat ka yeng jong o. Henry haka lenong ka bakhat pra ka jingkli ka long kumno utrai ula ban pau haki breu haka do bat haka snam. Kumno ula ban keren markmat baru Abraham ban yo ban sat igi slajat jong o. Bat ban bam jing bam ha ka yeng jan ka jong Abraham. Ki start Bible ki khot ya kane ka theophany. Lani ka jingpau pela ka jong U Blei haperthai. U Justin Martyr, u Balong UWEI ni ki kpa joga balang haka spa snem ka baar
baru John Calvin haka spa snem ke bakhat rew ki batai ba uni utrai ubawan bani kendu baru Abraham ude person uba ar jong ka Trinity. Ki start theology ki khot ya kani ka pre-incarnation lani ka jing pau jong person uba ar shua ka jingwan jong u shakani ka perthai kumu Jesus Christ. Nang ta Isaya khandahin rew kani ka benta ka ba paunam ka bagi ju spell man ka for Christmas. Namar hangi lakha yau khun la ai yau khun hangi te ka jing sanshar kan long halor ka terpeng jong u badan khot e ka kerteng jong u ba phla u nong sela u blei ba khrau bor u kpa bam jukut us em ka jing suk kani ka long ka bangi puli na kani ka old version ka Bible ka bagi jupanan kambrosh kata katu ka benta ka benengkong ka ong namar hangi lakha yau khun la a yau khun hangi kani ka common language version pat ka badang supen mi shen ka ong kumne Isaya khandahin rew ya ikhun lung lakha hangi yau khun la ai hangi ya ikhun lung lakha yau khun la ai kadon ka jia pher hapadeng ikhun lung yelad badu khun ben pisong tho ekata ka jia pher hapadeng ikhun lung ibalakha badu khun ubala ai hangi but ki titles lani kini ki jing khot don burom ki babut kim ya ha ban khot ya ubriu ubalakha tang nagado bat kasnam hendrei ki dei ki kerdan ki baya ha tang bad ublei ubakrau ubadon bor baroh ubapla unongsela ublei bakrau bor ukpa bam jukut us em ka jingsuk uni ulong u second person chong ka Trinity u Jesus Christ. Daniel Lailan nong ka khot ka arpusan us em ne wukhat nesar ule thu barula ong hakmi ngayo i saungut ki bre ki balat lut ki dayat kai hapadeng gading bat kim don jing men sau ai ru em tika dur ubasau kalongkum ukun ki blei kani ka diga jing khot ka jong u em Nebukadnesar ubre ubam itu ya ublei uba embor besisha hendru yu i ya ka jing mayan ka jing pela jong tau basau hapadeng kata ka lawarding ukun ki blei ka diga rukom khot jong ki nong Babylon ya ubadon ka kerdan long blei pikan mau kumno bala bread ya ki laingut ushadrak mishak bad Abednego hakata ka lawarding hendrei kumno lami pau pat saungut bad gisngau tho bau tau basau ude u second person juga Trinity u balaya daya ki na kita githali ding ngin poino shakawai pat ka benta ki egi Jinghikai ki ba jilliu ki ba mi nakani ka doctrine kaya dei kumno bad ka jingim ka ba man laga sngi hatu kani ka Jinghikai shpang ka Trinity kalong praktikal kabenengkong kalong ka doctrine Tynrai jong ka jingit Kristan kalong uput uba penyakhlat ya ka balang Kristan basisha ba kiwei pat ki kenhun lani ki balang bomdei Kristan basisha kalong ka jing penyakhlat hapadeng ka niam Kristan bat kiwei pat ki niam namar la do Jisu dei shisha U Blei ubalawan pau hakado don bor ai ru em ban pen em yangi ladaw Mynsiem Bakhuid dei shisha U Blei don bor ban pen kapat engi bangin long ki khun ki jong U Blei ki don shi bon ki balang hagani ka perthei ki be pher ha shi bon ki liang ha ka rukom long jia seng ha ka rukom sanshar balang ha ka jing rakhi ki sakramen henrai ka wei ka bate song ki kalong ka ni ka doctrine shapang ka Trinity ka Balang Presbyterian ka burom ya baroh ki balong Trinitarian but kam jupen baptis arsin ya ki bangi pediang balang ki bawan na kiwei pat ki balang ki balong Trinitarian namar ladep te ban pen baptis ki haga kerteng ke jong U Blei kpa U Blei khun bat U Blei Mynsiem Bakhuid ngingit ha UWEI U Blei ka wei ke jing pen baptis ki niam ki balong Unitarian ka bamut ki Jew bat ki Muslim ki buram bhayu Jesus Christ ki pediang yu kumu prophet kumu naikai ubakrau kumu nongle kamba ubapela
ki pediang ru ba ulang ba klem pop klem jing tho bria henrei kimla satya ban pediang ba udeu blei hakado balai kimla ban pediang ya ka jinglong blei ka jong Jesus Christ namar kimla ban pediang ya ka doctrine jong ka Trinity namar kata ka jing play ya ka Trinity kalong kum ka mensan hapadeng ki Kristan bat ki bamdei ki Kristan pitip ka ika mensan ka de ka fire break lani ka fire line haki klau ki ba he ki bayar ka judon ka to ka jaka na pedeng ka baki pomlut ki ding khnang ba ka ding kanumpur na ka wei ka benta jo ka klau sya ka wei pat ka benta haka ju ka rukom ka Jinghikai Shong Tynrai phang ka Trinity kalong ka mensan ka ba penya khlat ya ka jinget Kristan ka jongi na ki wei pat ki jinget ya ka nyam Kristan ka jongi na kiwei pat ki nyam ki start theology ki ong ba ka jing tanju ya ka jing shisha jong ka nyam bat jong ka jinget kalong la ki pediang ne em ya ka Trinity ka ba ar kani ka doctrine ka penpau ya ka dur ka jo blei shua ka jing penlong don ki ba kli u blei le ayu shua bon thai ka perthai ka mariang ka jing penlong lani un le ayu blei lada don ka perthai u blei dei mo bo kenja bo shong marwei shim thai ka perthai khnang ban kham shngan khnang ban yo paralok u thau ya ka perthai na mar ba mon u blei shim kenja ha ka jinglong marwei namar kala don lupa te ka jia dei ka jia selok ka bajan ha padeng u kpa u khun baru Mynsiem Bakhuid kala don lupa kata ka community ha ka Trinity u blei don kam ai shu nabar nalade baula don kam ban thau ya ka perthai u blei ulong self sufficient ha ka Trinity ka bumut ubiang nadong shadong ha ka Trinity ngipuli ha ka shithi ka banungkong wi honest ka lenong ka basaw ka khot ka pra u blei ulong ka jingeit amdei ba u blei u ba et lani u blei u jiet ban et henrei u blei ulong ka jingeit ka bamut ka jinglong Tynrai ka jong blei ka de ka jingeit habangi ong u blei ulong ka jingeit kamut ba ka don ka jingeit ha padeng u kpa ba u khun kadon ka jingeit apedeng ukhun bat Mynsiem Bakhuid kadon ka jingeit apedeng ukpa bat Mynsiem Bakhuid baroh lai ki person jong ka Trinity ka jinga dei ka jongki ka jinga selok lang ka jongki kalong ka jingeit namar ka tangila bat ong u blei ulong ka jingeit ha ka jinga dei para Kristan ru bat ha ka jinga dei shi balang ru ngide ban but nuksa na ka jingeit hapadeng ki lai person jong ka Trinity ngidon la ki jong jinglong ngidon la ki jong jing so tho henre hakabakut ngide bania wan bania long lang kawei ka community ka bakum ka Trinity ka basotanat ka ni ka jingruai ka jongi ka bashispa sa puar ka dekhot ka baar sngap ngan pule to penlong yangi kum ka balang baseng hadur jong ki laingut ha UWEI haneng ka jing ya long kawei ka balang babha ka pla ya ki breu ba yu Chris melapha hakawei pat hakiwei pat kinyam ki balong UWEI U Blei UWEI person kum hakanyam jongi Jew hakanyam jongi Muslim lani kiwei ki Khun ki balong Unitarian phimla ban ong ba U Blei ulong ka jingeit ka jingkli ka long ba ulong ka jingeit u e yano ha shwa bon thau ya ka ni ka perthai u e yano shwa bon thau yau khun ban riu laningi ong ba u blei u long ka jingeit ka bomut ha ka Tynrai telong ka jong u kala don lupa kata ka jingeit bat na kata ka jing shlei jong ka jingeit ka jong u blei ula thau ka ni ka perthai bat ula terwa ya phi Parabangeit behet bat parlok behet bat yanga ya kata ka jinga long parlok ka jinga jan bat u blei kamat ka balai kani ka doctrine ka penpau ya ka dor jong ka jing yap ya pli ka jong Jesus Christ bon sin ngi perkhat ya ka jing Jingkyrkhu jong ka jing yap u Jesus Christ tang ya ka jing sha shitom ka jong u halor ka ding kna kalbari
Henry kani kalong ka jing sha tanga kani ka perthai tang ka bangila ban yu I dalagi jongki khmat. Henry halendat jong ka ding pna pitip katno ka jing sha shitam jong new person baar jong ka Trinity. Katno ka jing pat Mynsiem ka jong person banungkong jong ka Trinity ukpa bat katno ka jing sngosi jong person Ba Lai jong ka Trinity Mynsiem Bakhuid. Ka jing sha shitam Jisu kalong ka bakraw hadu kata-kata tang ka jing kordit ka ba umat haka met ka jong u. Henry ka jing pat Mynsiem ka jong u. Bat ka jing pat Mynsiem ka jong kpa ba jong Mynsiem Bakhuid. Namar kalong ka jing pat jong ka jing along Kaei jong ka Trinity. Kalong ka jing khlat ka ba shipor ia kata ka community jong ka Trinity. Kaei ka bala panya khlat shipor ya ki halor ka ding pna Kalbari. Kadeka pop ka bala panya khlat iki. Kadeka pop ka jong pi parlok bait. Kadeka pop ka jong pi Parabangeit bait. Kadeka pop ka jonga bat ka pop jong ka perthai baroh. Baraka por ba Jisu las din halor ka ding pna Kalbari. Ula ba lut ya ka pop ya ka ram ka sha ya ka jing bom khut ya ka jing bom man jong ka perthai baroh daki hajar ki pau hajar ki snem bat ula kit lut halade. Baraka por ba Jisu las din kumulang kanya halor ka ding pna Kalbari. Ukpa baru Mynsiem Bakhuid kimla syuban kmi ya u namar ulong ka pop dapura halor ka ding pna Jisu ngau thu ya kata kaladon ka jing pat haga Mynsiem ka jong u bat ula pertajam bat ula ong Eli Eli lama sabachthani ublei jonga balai bamela no enga. Kadai tang hakataka shisien nadu bomjukut hadu bomjukut ba layak khlat ya kata ka jinga selok chong ka Trinity baru Jisu ula sha ekane ukpa baru Mynsiem Bakhuid kila sha ekane namar ki ya pi bat yanga bat kila thaw ya ka lat bangin yo bat lat im nagi pop ki jongi. Dai namar kata bagi dak jingmong jong Jisu kine hadu bomjukut. Hakuwi ke sngi Parabangeit bait mapi bat mga ngin sayo bandon habeneng ngin salong janai bat teli binyang kumbo blei ulat mu yangi bangin long. Henry Jisu undon ki dak jingmong ki jing sok kru bat ki sok khliang ngi puli kata jing pen Paulo nong basan ka khot ka ban riu habo yo ne su ye Jisu u yo I rengkat ki dak jingmong kumuta ubala syayap Henry ubala la ban mi pat nakata ka jingyap. Namar kata ngi aingu U Blei kat kani ka jing I ka jong Jisu Kristus na kabenta jongi kat kani ka jing sha sbun ka jong kpa ba jong Mynsiem Bakhuid bau new person ba ar jong ka Trinity un sha na kabenta jongi halor ka ding pna Kalbari. Ladau Jisu dei tangu brio ka jingyap jo kalong tangkum ka jingyap jong kiwei pat ki martar ka basngusen ai Henry ka basulong leno ai. Ladau Jisu dei tang siteng brio siteng blei ka jing kenya jong u kamlong ka ba pediang una khmat jong blei. Henry namar bau Jisu long u blei badapura badu brio badapura ula ban siudep ya ka ram ka sha ka ba bamjukut hakmat u blei u balong bamjukut. Namar kata nganuot ban ong bak lem ka Trinity mdon ka jing pen im ubriu ubalen ya ka doctrine jong ka Trinity umla satya ban yo e ka jing pen im ngam ong ba ngide ban tiplut syapang ka Trinity henry la kumno ngide ban so thu ya ka paso jong ne ka doctrine bat ban pediang da ka jingeit ba udan ukpa ukhun bat Mynsiem Bakhuid ngi ki pastor ngi persang ban hikai ya Kaei ka bala tho ha ka Bible ngi pensyai hapo ka jialam jo Mynsiem Bakhuid yu ban halor henry dai mapi ban pediang ya ka Trinity da ka jinget ha ka bakut Parabangeit bait bat parlo ka bait ka jing pediang ya ka Trinity kam dai da ka jing start beriu kam dai da ka jing la batai henry ka dai ka jing kendu Mynsiem bat ka dai ka jing pediang bat ka jing IT Lord U Blei ngeit bagani ka Jinghikai syapang ka Trinity kalalong ka Jingkyrkhu na ka benta jong pilang baroh ki Parabangeit bait bat ki parlo ki bait U Blei Un kyrkhu I pilang baroh na ka benta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngapen pau ka jing sengu
yai Mr. Pins Kemrenja, iba longi camera person, i Mr. Evan Nongrum, iba kami ika editing, ba di teman besan A1 Sweat, iba kami ia kaba upload ya kane ka Jinghikai, ba di kiwei pat ki Jinghikai, haka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh, U Blei Un kyrkhu, ia kini ki syakri ba kordor ki jong U Blei. Nakabenta ka buram ka jong U Blei. Amen.